Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Te ha kane ka por nga kwah ban kren katto katne khyndiat. Te ngan pynsngap shuwa khyndiat ïa kane ka jingkren i kong i nongai khubor, te sngewbha ban ïa shah shkor ïa kane. Kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng ka Devi Basumatary ka la mynsaw jur bad phlei snam ka khlieh na ka jingtied bad rung jubor u runar hapoh ka ïing sah jong ka ha Upper Lachumiere kaba la jia ha ka 13 tarik ha ka por 2 baje nohphai sngi. Katkum ka jingïathuh ka khun jong katei ka longkmie, la ong ba ka kmie ka don marwei ha ïing ka dang kren phone ha phyllaw ïing bad ka hi bad mar ïadep ka rung noh hapoh ïing bad lap ïa u nongtuh uba la don lypa hapoh ïing bad hamar nangta u la tied da ki tiar pynmynsaw na ki bynta ka khlieh jong ka kmie. Kane ka sorkar, ngi hap ban kynnoh ïa ka sorkar, ïa ki nongmihkhmat, ïa ki nongïalam hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi hi. Ym ïano ïano, ngi hap ban kynnoh ïa kita hi. Namar ba baroh shi katta ki ïohi la bun bha kine ki jingjia hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, naduh kine ki nongtuh, ki nongpynïap briew. Pynleu pynleu ki la ïohi ïa khmat katta ruh kim ïa kit khia. Ha. Ki shu pynmih khubor tang hapoh ka shi sngi ar sngi, nangta pat la kut noh hi ka tohkit khlem da lap ïa kano kano, khlem da lap ïa uta u briew uba pynïap briew, khlem da lap ïa uta u briew nongtuh. Ka la kut sdang ka tohkit. Hangne hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi bun bha ki nongtuh, bun bha ki nongpynïap briew, ki nongpynïap briew re kiba jlei, kiba jlei tam. Hynrei ïa kitu ki nongpynïap briew nga ong ïa phi balei ki shu lait beit man la ka por ba ki pynïap briew. Haba ki la tip ïa ka kyrteng jong uta u briew, haba ki la ïoh ban kem, haba ki la ïoh ban bat, ym ïohsngew kano kano khubor ba kin mana kano kano kata ka rai ka jong ki. Ym ïohsngew. La shu kut kumtu ne kumno ne tip. Phi tip ne em? Balei ki pulit Meghalaya ka jong ngi kim kit khia, kim tohkit bha, kim peit bniah, kim wad bniah ïa ki jingjia hapoh ïing hapoh sem ka jong ngi, bun bha hangne hapoh jylla Meghalaya jong ngi kiba shah pynïap ki khun, kiba shah pynïap u kpa, kiba shah pynïap ka kmie, ki bun bha kita ki briew kiba shah pynïap. Balei ki pulit kim kit khia ïa kane phi tip? Khamtam shapoh nongkyndong jong ngi, wat shapoh sor ne nongkyndong ne kajuh hi, lada ngi dei shisha ki briew kiba duk kum ma nga. Haba ngi duk em, phi tip, ki pulit Meghalaya ka jong ngi ki dei ki pulit kiba kwah pisa shuwa. Kata ka jingshisha kren. Ha, kata ka jingshisha kren. Kim hun ïa ka tulop ba ki ïoh. Ha ka por ba pynïap ka Sonam ïa utu u raja ka jong ka hangtei hapoh Sohra. Phi tip balei ki ïa teh tyllai na syngkai, ki ïa wad na ki bnai ki bnai. Ha, da ki taïew taïew ki wad, ki ïa wad ki paidbah napoh Sohra ruh ki wad paralok, na kylleng kylleng ki wad paralok ban ïa wad ïa uta u raja ba la shah pynïap. Ka dei ka jingbiang ka spah ka jong ki. Ki pulit Meghalaya ka jong ngi ki la ïa ngop namar ba ki la ïoh pisa, namar ba ki kwah ban ïoh ka nam ïa lade. Ha, ki pulit Meghalaya ki long kumta ba kit khia. Ha, kat pra ka sipat da ni ki ïa kyntait. Hoi, da ki nongwei de phi lah ban ïoh ïa kata ka jingïaroh kaba pura, hynrei na ngi Khasi te em, phim ïoh jingïaroh namar balei, namar ba ïa Khasi pat em, phi ïa lait palat. Phi ïa lait palat na ngi. Ha, hangtu phi i ka jingjia ruh, phi ïaid da kumtu, phi kdong wit, phi ïaid sha ïing klang. Shi kata kren, jingshisha kata. Baroh ki briew kiba mad ïa ka jingjia kaba sngewsih hapoh ka longïing ka longsem ka jong ki, kiba shah pynïap kino kino ki kmie ne ki kpa ne ki khun ne ki kti ne ki jong phi kiba shah pynïap ha ki riew thrang snam. Lada phi don ka pisa, lada phi ai ïa ki pulit, phi phah wad, ki leit shitom bha ki pulit. Lada phim ai pisa ka mut ki shu ïaid lait beit ïa phi mo. Ïoh lehse ba ki wad bniah, hynrei ki wad tang katto katne de kim lap te ki sangeh noh. Kim ïa kwah ban ïa leit shitom, kim ïa kwah ban ïa trei shitom ban wad ïa ka jingshisha, ban wad ïa ka sakhi, ban wad ïa ka sabut, ban wad ïa ka tohkit. Kim ïa treh. Dei ka jingbymlah jong ngi ban biang pisa ïa ki pulit. Ngi ba duk. Ngi lah ban ai pisa ba puk, leit wad khie, leit tohkit khie. Lada ngi ong kumta ki ïa mareh. Lada ngim lah ban leh ïa kata em, ngi la shah kyntait.